อย่ารอทรายปลอกเสียนปัดงับเลี้ยงสบายพี่ชักใน YouTube channel กระจิงเป็นทำไมบัดหากระดิ่งคลิปมัดปลอกไปจังงี้เนี่ยบัดเต็งยาก็ตัวกระจิงปุเล่จังงี้นักกอดเมาจามชาอุคริสกับบางลาดปุเล่หากินดีแต่ยบลาดับเป็นเงินใส่บัดเต็งบัดปุเล่ยากันตัวกันน้องกับนิ่งกองกระจิงเอกระจงเบลยาวเบรียวตั้งอินเดียปุเล่อุจิสูชัมลาเซตกเวรูกักเตียนจงกระจิงชิชาเฮนรีอุลักรันยากับบาร์บัวหากระจิงเอียนอุลับเป็นดันคำยากับบุยกับบักคราวตัมบัดกระจิงชาชกอร์บัสบุนบัดบับเปิลคันหากระจิงยักรันจงอูบัดกิบริวจุลองอุบัตโตเม็ดจุกรันกิกเตียนกิบาเคลมดันคำเนเป็นวงยากมันเสียมกับบัตลอดจุกันโนปอบยากระจิงตลอดบักันจาบริวอุกรันตั้งยากระจิงชิชาบัดกตาบาร์บัวดากระจิงเอียนเป็นเริ่มยากระจิงอาร์ซับจิงบำเงินบักจิงบำบันเฮนรีกิมัดกิดันหากระจิงกรันจอูกัดบ่อุกรันยากิจิงไม้จิงสเนงจอูอุลายามยากระจิรุสเลมกชนองกบ่าวเอียดกบ่าลักกันตัดบันปเดียงยอูบลองกลินตีกจิงชิชาบัดกจิงเอ็มกิลากันตัดยอูบลองน้องเป็นเอ็มเฮนรีอุลายโยยากีดากจิงเอียดบัดดากจิงสโกเลมกจิงเอ็มจงอูกะลองกะจิงเล่นยาลาเดีบัดกะบะประคัดนากะเบนตากะจิงบิดจิงพาจงกิเวปัดกะเวปะกะเวกะมันเสียมกะลองกะบะคอร์ดอร์ฮักมัดจงอูกัดบะอุดันฮาลาเดียากะบุรัมบักันจับเลยอินบันอุบุเดียนยาลาเดีดากะจิงโยบุรัมบะเอียดบัดบัสงอเลมยาอีเวไปอีเวอิดคอดจงกะเยียงจงอุบเลยฮากิบริโอบะรอuyo i ya ki min sim bala jot ya ki ba ka kam jong u ka long ban pen impat ya ki kum kata kala long ka jing long jong u kris kum ba la pen pau ha ka jing im ka jong u kani ka long ka jing long jong u ble de na ka do no jong u pa ba ki wa do jong ka jing i ba kan ja ble ki ba pau ha u kris ki tu sha ki kan ja man rio ujisu unong pen em ba iet bal ba isn e ulong ublei ubala pau ha ka do ujisu ulawan long do ula sha shitom bal ula yap khnang ya ka ban siu spa yangi ula jia long ubrio jong ka jings ko si bangila ban long kinong yo yo benta lem ya ka jingkemen babam jukut ublei ula sha yo khun ba ie jo u ubadap da ka jing ai a bad ka jing shisha ban wan na ka baneng ka bandap da ka buram bamla ban batai sha ka ni ka perthai bala petsniu dur bad yap thram da ka pop bad bala pendum ya ki sergiu jong ka jing yam bad ka jing tim ula sha ya u ban e no ya ka shadam jong ka jing e jong u ya ka jing kan tiu buram jong ki angel bad ban sha ya ka jing le ran jing ja buram jing long red jing shun bad jing yam ka jing pen shitom ka jing sok jongi kala long halor jo u bada ka jing jingem snam jo u lapan khia yangi khmi ya u ha ka riklaw ha get semani halor ka ding phna u khon jo u blei baklem pop bad balui lui ula shem halor yala de ya ka jing kit jong ka pop u bala long shitli bad u blei ula sko khia ya ka min sim ya ka jing pen ya khlat bashir khei ka ba ka pop kala pen long hapadeng u blei bad u brio kani ka sawa na ki remeng shintur jo u ha ka jing parta bas ngo kordin ublei jonga balai bamela eno yanga kalong ka jing kit jong ka pop ka jing sko ya ka jing runar bashir khei jong ka ya ka jing pen ya khla jo kaman sim na ublei de ka ni ka bala pen pa ya ka do no jo khon jo ublei henry kani ka jing khendu ka ba kraw om shim la pen long khnang ban pen long ha ka do no jong ukpa ya ka jing ie na ka ben ta ubrio but on ban pen long ya ubamon man pen em o em nama ublei ula ie kata ka perthai kad ba ula it no yala ukhun balakha marwei ukpa u ie yangi om namar ka jing pen suk jingmun ne jing pen hun ka bakraw henrei ula pen long ya ka jing pen suk jingmun namar u ie yangi ukris ulong updeng ha uba ula bante ya ka jing ie bam jukun jong u halor kani ka perthai balaklon bar baladam ublei udang pen ya sok ya ka perthai halade hi da
ha ukris ublei ula sha shitom lem bad ukhun jo u ha ka jing corded jong ka get samani ka jing yap ha kalbari ka dono jong ka jing i babam jukun klasiu ya ka dor jong ka jing suspa yangi ujisu ula ong namar kani ken uta ukpa ui janga na banga IT no yala ka jing im bangan yo shempat yaka kata kalong ukpa jonga ula i je phi kata ba ulanang i chushu yanga namar bangala IT yala ka jing im ban siu spa ya phi ha ka balong unong mi bujli bad unong ba khala jong phi da ka ba IT ya ka jing im jonga da ka ba shimti yakiram jong phi but ki jing rengkang jong phi yanga la i dau kpa jonga namar da ka jing knya jonga ublei ula banlong ubahok at penban unong penksan jong uta ubai ya ujisu omdan mano henry tang ukhun jong ublei ubala ban pendep ya ka jing suspa jongi namar tang ma u ubalong ha ka shadem jong kpa ula ban penpau ya u tang ma u ubalatip ya ka jing jrong ba jing jeliu jong ka jing e jo ublei ula ban penpau ya ka omdan kanu ka baduna ya ka jing knya ba kraw ka bala penlong da KHRIST na ka benta ubriu ubala kellon ka bala ban penpau ya ka jing e jong ukpa ya ukhun ben riu bala jan ban bala rem na ba ublei la i kata ya ka perthai kan ba la IT no ya la ukhun la kha marwe ula ai ya u om tang ba un im hapdeng ki brio henry ban kit ya ki pop jong ki ban yap kung ujing kenya jong ki ula ai ya u ha ka jat ban rio bala ha ukris ula dei ban pendei ya la de bat ka jing dan kam jong ki brio ma u uban la long shitli bat ublei ula penya so kerwali bat ki khun jong ki brio da ki kerwa ki banum dukut shu lanu ru ujisu skole ran ban khot para yaki ulong ujing kenya jongi uriusa jongi uhmen jongi uba daphong ya kadur jongi hakmat ka khet jong ukpa baling ba ki arta ban long shitli bat kajat ben riu ka ba ula siuspa ukhun ubriu kani baro kalong ba on kan tiaw ya ubriu na ka jing jat ba jing pen po dor jong ka pom bat ba ula ban pen phalang ya ka jing e jo ublei ban yo benta ya ka jing kemen jong ka jing long khoi ka dor ka bala siu na ka benta ka jing suspa jongi ka jing len la de bam la ban tho jong pa jongi uba habeneng ha ka ba ula ai ya la ukhun ban yap namar jongi ka dei ban ai hangi ya ki jing per khat ki ba kraw ki ba kum no ngin long ling ba ukris kat ba uyones u apostol bala pendap da umen siam ukmi ya ka jing drong ka jing jeliu ba ka jing pen kyang jong ka jing e jong pa ya ka jat ben riu bala yam ya u la pendap da ka jing ya ro ba jing sngoburam bat haba umla ban shem ya ki tien kiba biang ban pen pau ya ka jing kraw ba ka jing spun jong ka ni ka jing iet ula khot ya ka perthai ban khmi ya ka dalade hakmi phi ka ba kumnu ka jing iet uthok pa la ai hangi bala khot yangi ki khon ublei kanu ka dor ba ka ni kalabu halor ubrio da ka jing rengkang ki khon jong ubrio kila jia long ki rayot jong u saitan da ka jinget ha ka jing suspa jong ukris ki khon ki siu jong adam ki jia long ki khon jong ublei da ka bashem ya ka jing long jong ubrio ukris ukan tiaw ya ka jing long brio ya ki brio bala rem bat klon labu ha ka jaka ka bada ka jing yaso bat ukris kila da shisha banlong ki babit dur ya ka kerteng ki khon jo ublei kum kata ka jing iet ka long ka bamla ya nu jor ki khon usiem beneng kanu ka kular ka bakordor ka long ka subject ya ka jing penle jingbut ka bajur tam ka jing ie bamla yenu jor jong ublei ya ka perthai ka bamshim la ie jo u ka jing per khat ka don ka bor ban job ya ka men sim bat ka wanlam ya ka jing mot sha ka jing pendam ha ka mon ka jong ublei ta kat ba nginang per khat ya ka jing long ka ba kin jablei ha ka jing shai jong ka ding phna ta
nginang yo I khamba yang ka jing isin a jing sbun bat jing ma balamilai lang bat ka jing bam sha shilyang bat ka hong bat nang so thu khamba ya kinuksa bam la banyo jong ka jing iet ka bam chukun bat ka jing isin a bat jam ka bapalat ya ka jing iet jong ka kami ya ukun ba yai mon parlok gila depan puli ya ka Lynnong ka baningkong ka bata ka dei ka jing iet ka jong blai ya ubrio shisha parlok bi jonga ka jing iet jong blai ka long sha ka ba amla banyo banla ban tho ka jing iet ka jong blai yang I iwe ka dei hadu kata bola IT la khun blak ha marwe ban yap na ka banta ka jonga ba ka jong phi parlok bi jonga to yin kan mau ya ki e bo blai bo chi su la le yang iwe pi we ba to yin kan mau ya ki e shisha ki batong ini akan mau ya kejing liat kamba kajong uha kejing em kejong iwe piwe bagi saya beteng biang menpulih kalau Lynnong kebaar to blame kud kui pi iwe piwe